Ka politics ka jong kiwei, ong nga ong ïa phi, ka long kum ka durbula, ka long kum ka drama, ka long kum ba ki wan ban leh kai game, ban leh ludo, lane ban leh bseiñ, lane ban leh korom ha khmat jong nga bad jong phi. Ki pynshad shane, ki pynshad shatai, nga ong ïa phi. Ha nga marwei hi, nga ong ïa phi, nga duwai wat ïa ka ri Khasi ka jong ngi mynta. Nga kwah bad nga thrang shisha ba kan kiew ba. Te ha kaba nyngkong nyngshap nga ai khublei kyrpang ïa phi ki khun jong ka Bri U Hynñiewtrep lyngba jong kane ka channel ka jong nga. Bad nga ong ïa phi para ri, ki don ki briew kiba khih ka jingmut ka jingpyrkhat, mo. Mynta ha kitu shi katto ki don kata ka mynsiem ban kyntiew ïa la ka ri bad ka jaitbynriew, ban kyntiew ïa la ka ri bad ka jaitbynriew. Kiba bun hi, kiba bun kiba lang ha kitu ki por kiba dang shu mih u Prah, mo, kiba bun ki kyrshan bha ïa u Prah. Te hooid mynta ruh ki kyrshan, nga tip ïa kata, mynta ruh ki kyrshan bha ïa u Prah. Tang ba don pat kiba katto katne ngut ki briew kiba sdang khih, kiba sdang khih noh ïa kane ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ki. Namar balei nga ong kumta? Namar ba ma ki ki wan ha kata ka dur u langbrot. Ma ki ki wan ha kata ka dur jong u langbrot. Ki kren ki ktien jali jaum. Ki kren kita ki ktien kiba haduh ba ma ngi ngin hap ki ummat sha khyndew. Ki kren ki ktien kiba ngim pat ju sngap mynno mynno ïa kita ki ktien kiba ki kren, nga ong ïa phi, na bynta kane ka election kaba mynta. Namar ba balei? Balei ki kren ki ktien jali jaum, balei ki kren wat da ïam ha khmat jong phi, ki nguh ïa phi arti arjat ban bud ïa ki. Ban bud ïa ki. Ki nguh ïa phi, ki kyrpad ïa phi haduh ba phin ngop noh de. Namar balei? Namar ba ki la sheptieng palat ïa ka Voice of the People Party. Balei ki tieng? Namar ba ka nongrim jong ka Voice of the People Party ka dei kata ka nongrim da kaba pynshong nongrim da kata ka ktien Blei. Ban pynshong nongrim katkum ka ktien ka jong Blei. Ka politik, kiwei kiwei ki dang sah beit ha katu ka politik ka jingpynbieit. Te ka Voice of the People Party ka wanrah ïa kata ka politik kaba khuid bad kaba kyntang. Te para ri, nga ong ïa phi, hato kita ki jingwan khroh, hato kita ki jingwan kjor, hato kita ki jingwan pynbieit ïa nga bad ïa phi, hato ngi klet noh ki jingjynjar mynta shi katta? Hato phi klet noh ki jingshah thngan ki nonghikai? Hato phi klet noh ki jingshah bom shah shoh ki nonghikai bad ki jaitbynriew ha kane ka jylla Meghalaya jong ngi? Hato phi klet noh na bynta kane ka bailait kaba la rem? Hato phi la klet noh kaei kaba phi shem jingeh jingjynjar hapoh ki hospital? Hato phi klet noh ïa kita ki marbam ki mardih? Hato phi klet noh ïa kita ki jingeh kiba kum ka ri bad ka jaitbynriew ka la kynduh mynta shi katta? Hato phi klet noh ha kum kita ki jingpynbieit jong ki? Kane nga kren da duh ka dohnud bad da duh ka mynsiem. Lait na ha ka Voice of the People Party de para ri, nga ong ïa phi, ka politics ka jong kiwei ka dei tang ka drama bad ka jingpynbieit. Ka drama bad ka jingpynbieit. Ki khroh, ki kjor, ki wan ban tied miej, ki wan ban pynmih syep, ki wan ban ïam ha khmat ba nga jong nga bad jong phi. Ki kyrpad ïa nga bad ïa phi ban thep ïa nga, ngan sa ai kane, ngan sa ai kata. Te hato phi klet lut noh? Hato phim pyrkhat na bynta ki khun ki kti ki jong phi? Hato phim pyrkhat shuh na bynta ka ri bad ka jaitbynriew? Aïu phin i ka hapoh jong kane ka jylla Meghalaya jong ngi mynta? Da phi phai sha ki surok, phi phai hospital, phi phai bad ki skur, phi phai bad ki jaka rep, ki jaka riang, phi phai kam bylla kam bylsngi, phi phai kane katai, nga ong ïa phi. Ha ngi u baduk, nga ong ïa phi, ka jynjar. Ngi kynduh jingeh haduh katta katta ma ngi ki baduk, nga ong ïa phi. Namar ba da nga phai shapoh ka hospital ruh nga la mad jingeh. Katno shuh nga la mad ki jingeh. Ki jingshah leh heh da ki doktor ki nurse, ki jingshah, ki jingrem kine ki bai dawai bai medicine, ki jingrem kine kita nga ong ïa phi. Nga lei mynta haduh mynta ngam pat lah ban siew ïa ka ram kaba shitom kiba ha ïing ha sem ki jong nga. Dei na ka daw ba ngi ïoh ïa kata ka sorkar ka bym peit na bynta jong nga bad jong phi u rit u ria. Te hato phi klet noh ki jingpynbieit ki jong ki. Mynta nga i ba ki skim da ki klur, da ki phew phew klur ki wan ban ai hapoh ka shnong ka thaw jong phi, ki wan ban buh nongrim hapoh ka shnong ka thaw jong phi da kaba ki kup lyngba jong kata ka shñiuh langbrot. To pyrshang hato phim ïohi mynta shi katta ki leit ki wan da ki suri. Kita kiba don ha ka bor, nga uba duk uba suk u bym don ha ka bor, nga ïaid lynti mynta ka kali sorkar ka wan ban tynrah ban pynïap ïa nga. Ngim don dor te ha khmat jong ki nga ong ïa phi. Ngim don dor, wat tang shi piah ruh ngim don dor. Hato phi klet noh mo ka dei ka jingwan pynbieit ka jong ki. Nga don ka jingktah bad ka jingmong haduh katta katta ka mynsiem ka jong nga nga ong ïa phi. Lada phi klet. Wat nym leit wad se paralok ïa ka dur bula. Ka dur bula ka long tang kata ka rong, tang kata ka poisa nga ong ïa phi. Hynrei ynda phi la twad shapoh, phi lap ne em kaei kaban jia? Lada phi bakla, lada phi bakla ha kane ka kynti kaba mynta te para ri nga ong ïa phi. Da kaba burom, wat nym teh lama ïong shuh. Wat nym ong shuh ha ri la jong katba mon. Wat nym ong shuh ba ngi dei ki Khasi nga ong ïa phi. Nga don, haba nga pyrkhat pyrkhat na bynta ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi, teng teng wat ki ummat ki jong nga ruh ki mih. Haba nga pyrkhat na bynta kiba duk kiba toi, ki rangli ki shuki nga ong ïa phi, kum ma nga u sem shiliang kup shiliang, ha ym don shuh kata ka mynsiem kaba ki kheiñkor ïa ngi. Hynrei ngi long kita ki langkñia ha khmat jong ki. Nga ong ïa phi, lada phi kwah shisha, lada phi thrang shisha ba ka jylla ka jong ngi kan kylla, ka jylla ka jong ngi kan ka long kaba khuid, ka jylla ka jong ngi ka long kaba shngaiñ ban leit ban wan, ban trei ban ktah, nga ong ïa phi, wat nym jied da ka mynsiem sngew bahaïing, wat nym jied da ka mynsiem sngew shiparalok, wat nym jied ïa u kynñiat da ka mynsiem kaba sngew kur, sngew kha, sngew man, nga ong ïa phi. Jied ïa ki briew kiba don ka nongrim. Jied ïa ki briew kiba don ka nongrim. Nga ong ïa phi, ka politics ka jong kiwei, nga ong ïa phi, ka long kum ka dur bula, ka long kum ka drama, ka long kum ba ki wan ban leh kai game, ban leh ludo, lane ban leh bseiñ, lane ban leh korom ha khmat jong nga bad jong phi. Ki pynshad shane, ki pynshad shatai, nga ong ïa phi. Ha nga marwei hi, nga ong ïa phi, nga duwai wat ïa ka ri Khasi ka jong ngi mynta. Nga kiew ban lait noh na kata ka ram ka shah, ban pynlait noh ïa kita ki jingduk ki jingkyrduh hapoh jong ka jylla ka jong nga bad ka jong phi. Ka jingnoh shiliang kaba la palat liam. Kaba la palat liam. Ka jingnoh shiliang kaba la palat liam. Da ngi leit sha ki bynta jong ki sor, ngim nud shuh ban kam ïa lade ba ngi dei kita ki trai Khasi, ba ngim nud shuh ban kam ïa lade ba nga dei, ba kane ka dei ka jaka ka jong nga. Hynrei la dap lut tang da kita ki poiwir ki poihap, la dap lut tang, la shah kontrol lut da kita ki nongwei. Te dei namar kata ka daw para ri, nga ong ïa phi, lait sna ha ka Voice of the People Party. Ngam nym shem shuh ka jaka kaba jahthait. Nga nud ban ong ha kane ka por, dei tang ha ka Voice of the People Party. Ki nongtrei, phi i ba ki nongtrei jong ka Voice of the People Party, phi la ïohi da ki jong ki khmat. Hynrei mynta ki jingkawang kti ïa ka Voice of the People Party, nga ong ïa phi, ïeit jaitbynriew, ïeit jaitbynriew, lait sa tang kata kaba ki ïoh ban ïalap. Te nga kwah ban kylli ïa kine ki nonsense, aïu phi la leh na bynta jong ngi. Aïu phi la leh? Aïu phi la leh na bynta ka bhah ka jong nga? Aïu phi la leh na bynta ki bhah ki pateng ki jong nga? Aïu phi la leh na bynta ka pateng ka jong ngi? Te para ri, nga ong ïa phi, phim dei ban bieit, phim dei ban ngop. Hooid, ki develop ki lah ban wan ai, nga ong ïa phi. Hynrei kita ki develop balei kin wan ha ki por mynshuwa? Balei khlak khlak ki wan ynda la jan ka election? Hato kane kam dei ka jingpynbieit?